Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call haki niki number Hadu kini kisngi ka Jingsngewlem ka dangai Tuid halor ka Khlad no Kyndit jong ikon samla nongshan bapau ka jela I Haphilakmen Lyngdoh kum banchukan mau ba I Haphilakmen nakasnong shela East Kasils District ilayo ara ya kanam la adu ringkat kasong bisa ka basilak tengka haka food kasi dancing and singing competition arja pulai balapnya da ka film dhaka scheme ki noi kai ki khna pude baro jong ka budding secondary school nongmansong ki pha ka Jingsngewlem sha ikmi kapa para bat ki bahia ngasem je happy bat penpau ka Kyndit bat jingsosi ka bakhrau ka all Meghalaya dancers association ka ba I happy ujudan ringkat lang kum ka nokshan ka pha ya ka khubor pentengan bat ha ka juk opor kadap da ka jingsosi alor ka Khlad Kyndit no I samla happy Lyngdoh ibaju I mean CM ya ka executive committee